Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, new scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingpuli ke jingsio ka baret but hila ban legu ban puli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, ar riu be kandai pra. Kajing ilak kai karate, hapo ka jelam Meghalaya ru. Kadai ka way na ki sport, ka babon ki ano. Compare laki day ki badang khana, lani wat ki bala khamhe karta. Bon na ki day ki bala pao, na ka jing yakop jong ki haki jing yakop ki ba pher. Laki day inter-school, inter-district, interstate, but wat ki jing yakop shabari. Kidai gini ki balawan ra ya ka nam ka buram ya ka jilla jongi. Mentang ini pai kendiat syaki arngut ki karatekas. Kata u Gregor Wilson makdo bat ka Barisha Kharbani. Ki balami khmat na menta ka jilla Meghalaya hagi jing yakun hakeleng. U Gregor Wilson makdo khatsan snem karta udai ubana ka shnong Maulasnai Ribhoi district. But udang puli haga class 10 ha St. Anthony School. U Gregor Wilson udai ukhun bakhaddo na pedengki laingut sipara. Jong ikong aihon lang makdo bat uba Yohanes Lendo. House nem arajar arpuar. Ulawan banyakun ya ka Thailand Open Karate Do Championship kabalalong ha Phuket, Thailand. Hapo ka jingyalam jong All Meghalaya Karate Do Association. Kani galalong kajing playlat ya ba unang jam syakmat da kajing slur klem kan randin ban yayale ban kenjo syakatong om tangkata u Gregor Wilson ukloy ru ban sam jing hikailem syaki wei pat ki khana ki badon jingmut hagane ka sport. Blish bonya fi barok kerteng jonga kedai Gregor Wilson makdo image jonga ide ayun lang makdo ba ipa jonga ide islang lingdo ngasong asa renjat or snong try jonga pat kadina Ribhoi district Maulasnai ya kani ka jing lakai te ngala sedang nadu usnam ajar khatsan perbangan syong kelas 1 nadu rang kena perbangan dang be perbangan syong kelas nursery ngai ba ipa hayeng jepe itu ki film Shaolin ki film kung fu ki film karate te ngaru ngaso kwak kin benang kata ka jing lakai bangai I ken tengah ngatrang te perbangan syong kelas 1 ngajoin pakawai ka karate academy badang school jangi ka balap hikai da isa dan boklang lingdo iba mentar ide coach jonga hi balap train yang hadu mentar hi labun hi ki jing lakai bang awan lakai kum Shabar state ba po state rohi te recently tengah dang shu one ka tournament ka held apa Gujarat tengah ya ko lightly kita maksiar bat ka best karateka but last month do ada shu one ka wei ka North East Championship ka badang apa Guwahati tengah ya ko riwei tak maksiar te ide seren bok hi ba ai men sim yang ban tre shu tom ban poi shrat thong ka bang la rai no ban khana
ningkong te kadika jing pulih hima kaba keng sandam haka jing jengi tangro kajing la karo kamdi ma ban no shiliang ne he shiliang kabdi ban long equal bet tengi hap nang hi ban bate ka pot hadu menta te ya la di tengah sungu bang ala nang hi ban bate ka pot ningkong te ka banyak tu FIBA karate kemud empty hands ka ba penikai ka discipline ka self defense te ba do kumjur hi ka pen ko ya kamet ka pat jengi da ka balak kai ni ka sports menta te ngan yai lek kan jeng kai hadu bana na poi ki thong ki ba shajrong kum ki international championship ki Asian championship hadu ban yo kur takma kita ki jeng kai tangan persang baik kan practice ngan minat hadu poi dah ka thong kat kum kan jeng kai te ki laboi ki tournament ki bangal le chabar kum ka recently kan last year ngada shwan ka Thailand Open ka badi ka international tournament dengan iba ka jeng kai ste ka long ka bataf ha kum ngi ki no Meghalaya te ngi kam yo disadvantage mana ka height namar ba ki countries ki state ki long ki ba kam jrong te ngi sham jinjar ke me fight ba thesia taru imdu jeng kemen pat ni namar ba ngi la train la minot la push up ban la kai kan jeng la kai te ngi persang baik banjab baik kata-kata ka bangil arai no bakan nadu bangan kena ruhi ka message ka bang aku aban ayah fisia barok pelok para jor ka long ba aku fisia ba fin wan syakmat ban chim bentar ni ka sports karate nama ka ni ka sports karate ka long ka sports ka way ka ba ka ayah penikai ka self defense bad do ka paya ka discipline but ladang itip ya kan jeng lakai hatu perbangi syam ya kino ki jing cincar halenti sengkin nilak banyadai la dia kini ki jing ma jing cincar tenga ong ya fisia ba fin wan syakmat ban chim bentai kan ni jing lakai kenang ba kamet ka pha jing ka kot ka kya but kan ni ka jing lakai nilak ban lakai umdi kum ki sports kum outdoor nilak ban lakai hai kamera ri ma mar kadi ka indoor sports Kathai Barisha Kharbani gade ka khon ka basaw na pedenggi hinrengut sipara. Kala kenjok palat arpusan senem karta, bat kala pendep ya ke jing puli degree jongka. Menta ka trai hapok ka office jongka Sports Authority of India. Bat ka julek ban hikai pentebit ya kani ke jing lek kai sport karate ya ki kena ha pentorba Shakalain Dog Squad. Kasyong kasa bat ime it ikong Margaret Kharbani namar ikme ukpa Kim Donshu. Kathai Barisha kadai gawai na pedenggi hinyo puprangut gibala lek ban yakun ya ka 8th Northeast India Karate Championship 2023 ha Guwahati. Ya kabala penyait da ka Assam State Karate Association hapo ka Karmabir Nabin Chandra Bordoloi Indoor Stadium Saru Sajai. Pedeng jonga kalong Barisha Kharbani masyong asa maulai nong pedeng yakan ke jingela kai te ngalastang na do snam arhajar nyo te lingba I dan iwe mis basa maulai he te iwan ban play yakan ke jingela kai ha po skrat boys te na do to snam he I play arhajar nreo hre nga yo jing tep kum to te nga join aus snam arhajar nyo ladan kan dos Ningkong ni shop te kata tem dan bapun selare nga hande kadi ka thong jonga hi namar ba nadu mun sadang redu nga shaim den bani sobre gum to te hadin pada bangayo jing te bak ni ka karate ka dan hang te hapo secret boys ro te ngakwa kan ngaro long namar ba ngasat kwa te nadu mun sang shaip kwa ban kita kinang ya kan te hadin ka to pada nadu bawan ai jing hikai times bosong te ngayo kan ban persang lambat ngasayo ban lekai ban practice lambat labun bhagi Jakarta dakhente wadhaki not east state ro la khambun la bun bawan he te kumsha Goa Delhi ro lawan Kolkata Mumbai labun ki Jakarta labun la shu ban batai ro namar bad man kapol bengi bun sin ngi sajo
shat yo ikanam he shat jom re don ki puar pat tingkat long ba ngi ram re man kapot te bun he ba yo medal te bani kong te nga practice hamolai lingbai mis basok lin rina te hadin kat to kat nis nampat nadu snam arhajar khatlai te ngala i sudden bok lang lingdo ngala practice lang bat i hado menta kini kipor ngadang practice lang bat i he mansha te ba ngila ka hamolai te ngila ni practice lain ni sau sen steo te hadin habut pada andang la kham keo kum to te ngasat yo lat ban practice sapo mokharo te nga yo kan ban practice la long no jan man kasngi he shisngi teng ar sian shisngi na ngati ngala join ya kajing la kana do dang ret re ngala long shu nang la kanang hi ban bate kum noi kapor ba kajing la kai ba kajing puli ba kajing la kai na hado bang song class 4 hado dang ngala degree ru nga continue bete nga khlam stop nga khlam sa ko no ro re nga yai continue ben tat hado mata wat la dang ngala tre ru makana re nga dang la abet ban bate along no hab nang hi ban bate kapor lada kanong kapor kolong kabokor darte hab nang he namala da phim nang ban bate te kamut phim umpoi shakathong lingba ki coach he kata te nreite don ki por na yang na sam ero long ki pensiler be the namar don ki por kum to ba dalarem kum to snodiaw yela de hanre lingba ki coach lingba ki bah yang sam kum to ki ai men sem ki pensiler ki parlok parajor kum to teng long shat long no snodiaw yela de ba lija kar job teng kum ngali nomor ba ngakam duna kar na niang ru ngai kondo perki ber ki ba jerong te teng bane sho ekir long sngotiang ma tang ba lingbai coach he isat ai men sem yang ak to te ngaslur kanya banda kai kumno bane sho eki kumno bane fight batki nakal yang jonga te kat bang adang yo kapor te ngadang kwa ber ben teng he kwar ben penkut nomor kar kani ka cingila kai kala ai men sem shibon yang kala airu kalat kalenti kala play kilat kalenti ka cingem jonga ban shukut community kwa fi ngakwa hilong ngakwa naman mentaru ngaladan ka training center jong la jong kade lingbai sudan bok he hang te po golfing dog squad te mentaru ngakwa hiba kiwe ro ki khna samla ki khna red ba ki ngakwa hiba ken join te namar ting da por khad akum kan karte long kay rap shibon kenyangi haka self defense e kum to te nam perthai mentaru long ngidon kam hi haka self defense kam tam mangi ki kan thai te ngakwa hi ban pensiler ke ro long ban kin join te sakwe ro ngakwa ban pentep shaphe ba nakal yang jonga ngamdan kemi pasho ma hande nakal yang jonga pat wala ngamdan mi pasho ro hande kidang bon hi ki bari basumar yang kum jong mi pe misha te mido pado jong mi deng barok kini ki mama barok ki nyakha hande ki makir bor ki ju amen siam yang hande wala menta ngalat ring aktaru ring haban support hi yang sam ye te ka bang kwa ban ongru kolong ba wala ngamdan mai pa re ngahaban ni kersan la de hab ai men sim mi dala de la de re klam ka jing thmu wala ni ka thong nimla ban le dan banglang lindo di jong win ki senior coach jong ka all Megalia Karate Do Association di ngala julong teng ru sai coach ang ta de menta pangya set lagi jong ki ini ka academy sini ke cakap pangi le kai ka bangas dang gari nako all Megalia Karate Do Association
ling by i founder jongi iba sensei Stephen Leong ibla penmi shibun gi keluar ibla fir gi tip kumi damang sengkan jenza finisim banchan lang harum nut lang tabat kiwi gi bala pau hakanika jela ko jongi ibla warak nam lewat hadu Asian Games su kumi damang bat jenza gi ba hakakarti gi jongi gi baning kong gi bawa yo ban represent di Asian Games kita mangru di win di sub game gold medalist but the national games su yo silver di lensaru di world champion yang karate beningkong du negi kentai dia ka national games ke belang po Jharkhand di Meghalaya karate ke warna adu kawi ka gold kawi silver but arli ki bronze tinggi baka karate ke future prospect kadan ha di kwa ban patai babun ki pandatip has fang ka jumut chung ka karate ka di wana ka kantin Japan kata kamu mut kara mut MT anti mut kiti tili sudah dia ka karate min hi bangi hikai kalong ka disiplin ni hikai disiplin kina nda kila nang wa ka disiplin dan ni sekai ki benile ka kita lingba ka ni hikai jungi kumni ngi iba hayarap kena banki ho kijim gujugi lesi kita ki kena ki mendebit benile ka re lingba kila tebit ke disiplin ki jongki ki ho kijing kuli ki jongki ko mengilong ki kena ni kila yo ya ka disiplin ka bangi ngi hikai tingilap ba ka behavior jongki ka buram ka akor ka jongki nanta ka jingye de ki jongki ke perlok bagi kimi ki pa bahaying hayarap ha tingi ngasu ba ka karate ka de ka we ni ki disiplin ka ba kum ka jela ba kiwi ki sim initiative maka kan kemyarap tang ya jing bor begini la ka bon met ka bakya bat ne ka yarap ka bor jebin ka ba ka bakya bat kam perthai kum ka perthai ka bamenta ka bubun ki kena ki ngat hagi ki kam ki basne bosne ki bubun ki ba ap di lingba ka di jing la ka ngalap ba ki kena kidan ki kena ki wi la ka ni kilat yo ni kita ki ba snew kum ki jing di secret jing di kya ki wi dia kum juru ki kena kan thai ngi ju ki self defense ki khamtam ki por ki menta ki ba ki mi ki pa ki nam la bandan absorb kan ta ki kena kan thai ki kena ki bangi ki bawani la kai ni ngi kai ki bikin nang self defense kum juru ngi suban aku beli kerpang ka government ke state government kala tik initiative ha kala host ki Meghalaya Games kala host ya ka North East Olympic Games di kala ai kala include ngi karate tiling ba jong ka tu i bakila nang bun nilala ro banwan ra adu khala atli ki gold medal but kunta bak silver bak bronze tingi iba dadang ngidang yo shu ka jing kersan am tanah government ki kimi ki pa but naki perlok perjor tinggi trai hak kan ni senang la man sei shu ki player ki khambit but khamtibit shu suban aku beli kerpang ru ya ka MSUA ki members of MSUA ki bala tristam bo met sim ki president ki secretary baki member mar ki ingba jong ki ni baka sports kala nang ki kini kilong khendiat but message ngalong ba happy ban tristam mani iba competition kanang jur di kentu ba iki kena ba mendai ban chong thaj inang dei ban tristam shu bangin beat iki gi je ben reu kum ke Manipur ki Arunachal nata ki Mizoram nata ki wi ki bri show ka cheri India kum ki Haryana ki state ki babit ni kai imdei ban aila ngidon kita kas will to win kami siam menginjap wisi tambah Kashim ya kapua tambah ihap ban tristam ba fil sayo ban kai uso juga Dei lengba ki khon samla don sap ki ba kum kini ba onla ban penslor ya ki weipat ki samla ban pendon kam ya gani ka sport kum ga jingkilan met khanang ban yo ya ka met ka phar ka ba khlan bar ha ka ju ka por ban light na ki kam sneo kermen ba gani ka sport kan nang kiu hapok ka jela lengba ka jingirap jong ka sarkar bat ka tanat sports ban kentiu shajrong ya ka Om Dan Shuha
ki pun samla ki bawan na ka ken hun lene na ka association yo ka amka ki bla pentibet ilade lengba ka jing lam jing tin ti jong sa don bok lengdo ko mu coach bat kila yo aru ya ka kertan hadu black belt de lengba ka jing trace dom ka jing ikai ka jing tin ti jong usa don bok bat ka association amka ni pau ji songu kini nama kini ki arngut ki para ki persaju ni ki tai long ukre Corison Wilson Makdo bat ki impera Makdo rengkat bat kini ki perlok jungi kin peni ya ka jing sa i sampang juki ka demonstration hak de por na ka benta kini ka school bat kam tame baki na school ji kin yo musim bat kin hika jungi ru kin nang ban ai musim bat ban yaram yakin nak nak school sini akawai ke sini bakini kin sawan ban hikai ban sim training hak nak school ya ka ba kakur makdo kelebu kana school hani Tikane kawai kalat kabangiwan raah kane kasingi bangiwan raah kini ke kena kalong ba pinyoi ba kumno kini ke kena kilong ke kena school kum mapihi Henry Kidonia kane kasap bat kilala ban mi khmat ya ka Meghalaya ya ka jela jungi ka Meghalaya kum ju uru ikari jungi te ngaku aban ong ya pi ki kena lada pidon hapo nong kendong kumangidon hangne ne pidon haki school sa sort Henry compare ka talent ka bangidon kadai ban mi sikmat Show!
Lah, di school sesor, kita pergi lagi. Kita mau pergi di dalam interest. Yes.